Shi bynta ban pynshai halor ka thong jong ka sorkar lyngba jong ka Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan ban rat dyngkhong ïa ka jingpang tuberculosis ha ka ri India baroh kawei, ba ki paidbah kin don bynta lang kumno ban ïarap ïa kito kiba ïoh ïa katei ka jingpang, ka ophis jong ka District Tuberculosis Officer, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka program ba kyrpang ban pynsngewthuh paidbah halor katei ka thong jong ka sorkar lyngba ka PMTBMBA ha ka jingïalang kaba la long mynta ka sngi ha ka conference hall jong ka ophis u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District. Kum ban shu pynpaw ba katei ka PMTBMBA ka dei ka thong jong ka sorkar kmie ba la wanrah shakhmat na ka bynta ban ïarap ïa kiba pang TB bad khamtam ba ki nongshong shnong jong ka ri India kin don bynta lang naduh ki nongmihkhmat, ki officer, ki nongbei pisa kiba heh, sha kito kiba ïoh ïa katei ka jingpang, ïa kaba la plie paidbah da ka President jong ka ri India, ka Droupadi Murmu, ha ka 9 tarik u Nailar 2022. La sakhi ruh ha katei ka sngi da ka jingïadon lang u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang, Bah R Kharbihkhiew, ADC, u Dr M Mawrie, State Tuberculosis Officer, ka Dr E Kalwing, District Tuberculosis Officer, ka Dr M N Marak, M and HO, Governor House, bad kiwei kiwei ki officer na ka tnat jong ka koit ka khiah. Ha katei ka sngi na ka liang jong u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang, u la pynbna ruh ba un ai ka jingïarap kumba 10,000 ka pisa man la u bnai, kumba 3 snem lynter na ka bynta 10 ngut ki nongpang TB ha Jirang constituency, kum ka jingtynrong lem bad ai mynsiem ïa kiwei ban mih shakhmat na ka bynta ka jingïarap ïa kiba pang TB. Ym dei ban kheiñ sting ïa kane ka jingpang tuberculosis, namar kane ka dei ka jingpang kaba shim por ban jem bad ka ktah ïa ka ïoh ka kot kiba ha ïing ha sem. Te bun, kham bun hi kiba ïoh ïa kane ki dei ki longïing kiba duk. Te bad kumjuh ruh nalor ka jingduk ban sha ka jingpang, na ka jingduk dang wan shuh shuh ka jingduk. Te na kata ka daw ngi dei ban don, lada ngi lap ngi don kum ïa kane ka jingpang, ngi dei ban wan wut wut ban ïakynduh ïa ki doktor hapoh PHC, ha ki CHC, kham kloi khnang ba kin ïoh ïa ka jingïarap kham kloi bad kumjuh ruh ba kham lah ban kham jem kloi. Te ka jingkhia jong ka jingpang TB hapoh Ri Bhoi District ka long kumne: ha u snem 2017 ngi don haduh 320 ngut ki nongpang TB, ha u snem 2018 ngi don 341 ki nongpang TB, ha u snem 2019 ngi don 353 kiba pang TB, ha u snem 2020 ngi don 319 kiba pang TB, ha u snem 2021 ngi don 388 kiba pang TB, bad ha u snem 2022 haduh u bnai September 2022 ngi don 306 ngut kiba pang TB. Ka syriem ïa ka COVID lyngba ka jingring mynsiem ïa ka lyer ba don kine ki khñiang. Ka TB ruh ka long kumta hi. Te tang ba ka long noh ba ka TB pat la phi ïoh ïa u khñiang mynta ka sngi ka shim por haduh 6 haduh 8 taïew ba ki dak ki shin kin paw shabar. Te mynta ka jingeh ka long ba kumno kein ngin wan sha kata ka jingpynduh jait ïa kane ka jingpang. Namar ka dei kaei kaei kaba eh, kam dei kaba suk ban pynduh jait ïa kane ka jingpang TB. Te dei na kata ka daw, na pdeng bun ki program ba ngi la leh, mynta ka wan sa kane ka program kaba ong TB, Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan, kaba la launch da u Prime Minister, da ka Prime Minister, da ka President jong ngi hi ha ka 9 tarik bnai ba la dep, September. Te hapoh kane ka program la khot sngewbha ïa ki nongshong shnong jong ka ri India, khamtam ïa kito kiba lah, kiba don ka lad, kum ïa ki, wat ïa kine ki corporate, ki trai jong ki karkhana kiba heh ba heh, lane ki businessman kiba heh ba heh, lane ïa ki representative, ki MLA jong ngi, ki MDC jong ngi, ki minister jong ngi, wat ïa ki riew paidbah ruh, ki officer, wat ki nonghikai skul, ne baroh baroh, baroh baroh kiba don ka mon ki lah ban wan shakhmat ban ïarap ïa ki nongpang TB. Hooid, ka sorkar India ha ka jingshisha na ka liang jong ka ka la leh ïa kaei kaei ban ïarap khyndiat ïa ki nongpang, kumba shu ong noh, phi tip baroh ba man la u nongpang TB, hadien ba phi la diagnose ïa ka case, phin hap ai ïa u account number jong phi ha kito ki staff jong ngi, nangta man la u bnai phi ïoh ïa ka pisa 500 shi bnai, ïa kane kaba la shu transfer beit directly sha ka account jong phi. Ki staff jong ngi ki wan sha ki nongpang ki ïathuh ïa phi shaphang kane ka program ba ai ka consent ba phi mynjur ba lada don mano mano ba kwah ban wan ïarap ïa phi ha ka khyndiat khynsoit, kam dei ka jingïarap kaba heh, khyndiat khynsoit na ka bynta ba phin ïoh ha ka por ba phi dang pang. Te lada phi la mynjur phi shu sign hangto ba phi la mynjur. Te khnang ba kane ka kyrteng jong phi, namar balei uto u briew ba ïarap u hap tip em ïa phi, u hap tip ïa ka kyrteng jong phi, u hap tip ïa ka jaka sah jong phi. Te na kata ka daw ngi sa pan ïa phi ka consent. Hynrei lem kumta te kam da donkam ei ei ruh em. Hynrei tang ba ka Shillong nga ngan ïarap kumno lada ngam tip ïano ngan ïarap. Nga dei ban tip ïano ngan ïarap, ki sah hangno. Lada ngi i lei ba ki kham duk lehse ngan kham ïarap kham bun ruh. Ka lah ban long ha kata ka dur. Te kino kino ha kiwei bynta jong ka ri India ki bun ki briew kiba la register hi da lade. Da lade ki la register, ki na ka liang jong ka TB ki hap shu khot beit ïa ki ban kylli katno ngut phi kwah ban ïarap. Te na ka liang jong ngi haduh mynta ngi dang don tang iwei ar kiba register hi, hynrei bun hi ba ngi shu leit approach hi. Te lyngba kane ka apps phi lah ban register hi da lade bad ban long ban offer ïa lade, lada phi don kata ka mon ban offer hi ïa lade ban long kita ki nongïarap lane ki donor. Bad ka jingïarap nga i kam dei kaba bun, katkum ka jingpeit jong nga hi, ka ban lut eh hapoh 1000 shi bnai. Hapoh 1000 shi bnai ka la dap ïa uwei nongpang. Tang ba ka sorkar ka ong ba lada phi ïarap ka dei ban long la kumno kumno minimum duna eh ruh 6 bnai. Balei ka long kumta? Namar ka jingpang TB haduh mynta hi ngim pat lah ban pynlyngkot ïa ka 6 bnai. Minimum treatment ka dei 6 bnai. Te dei na kata ka daw ka jingïarap ruh ka dei ban long minimum 6 bnai. Te kata ka dei ka jingthmu jong kane ka program, kaba ngi ong ka Prime Minister TB Mukt Bharat Abhiyan, ïa kaba la inaugurate da ka President jong ngi ha ka 9 tarik u September 2022.